Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kyrteng jong nga dei Lacastar Khyrniang. Na ka shnong Ramaw bad nga shong hapoh Jaknang. Bad na ti parish Mawkyrwat. Te ka sakhi ba ngan pynsngew ïa phi mynta ka long ba la 2 snem nga la ïashem bad i Lap. Te ngim shym la pat ïakhun. Te haba ngi la shim ïa ka jinglong kmie long kpa, ngi donkam pat ïa ki khun. Te kumta la 2 snem ngi la leit phah sumar, ngi la leit wad duwai. Hynrei ym shym la urlong kata ka jingangnud jong ngi. Hynrei naduh ba ngi wan novena ha kane ka parish Sossuper, lyngba ka jingai mynsiem jong i Father, kumta ka jingngeit jong ngi ka shu thied bad ka nang jylliew bad ngi pynkut khyndai sien ïa kata jingduwai. Kumjuh i Father i la ai mynsiem ban duwai man ka sngi man ka miet khnang ba ngi ngin sa ïoh ïa kata ka jingangnud jong ngi. Hynrei ynda ngi la kut ta khyndai sngi lynter, i Lap jong nga i la sdang armet. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ngi la bteng ïa kata ka novena. Naduh kata ka sngi ngi la bteng haduh ynda kha ïa ita i khunlung, mynta i la kha sur kha sai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad ngi la ïoh ita i khun, i khun shynrang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lyngba ka jingduwai ka lah ban leh ki kam kylla, lyngba ka jingngeit jong ngi ha U Trai Jisu Khrist jong ngi, ngi ïoh ïa kiei kiei ki jingai ei na u. Kumta khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai.